Gin betengnya ke jing syakri ke jing ublay. Malah ke sedang gemla kelam depan pau ke jing sngongok ke bakrau ke jing namar ke jing don rengkan. Ke jing lam ke jing sadu kani ke por. Bagin la banyak syam banyak kendo hakan ke yeng ke bakentang ke jing Blay unkar khu yengi bat uni rap yengi lang bagan ke por. Kektian ke jing blay ke ong tuya kan ut ngau tenat yo trai pi ke perthei baro. Turung siya ka kerdop jong u bat ka jing aingo. Bat siya ka palau jong u da ka jing iro. To aingo ya u bat tukar ku. Ya ka kerteng jong u. Nginya duway. Kukpa jong i u bahab neng. Ngi aingo ya mea sa sisien pat kan rat. Namagani ka por jong ka jing syam ka bat hiang. Haka yeng ka bakhut ka bakentang ka jong ma. Ban syakri ban pankraw ka kerteng ka bakhut ka jong ma. Bat ngi aingo bamalang ublay ubabha. Day kata ka jinglong ka bamalapan la bagin kiw ha ka yeng ka bakentang ka joma. Ban pendep ya gani ka jing syakri. Ngi duway na magatakan rat baman yalam ngi da ka bapan kentang. Ya ki benta baro ki bagin yo ban pendep lang bagani ka por. Ay bagani ka jing syakri ka bagin yo ban pendep. Kan long ka bala pediang hon ha ka khet ka jing isnay ka joma. Syem ni gani ka por ba ka buram syaladi. Ha ka kerteng Jisu nga duway. Amen. Nginyarway ka namba jing ruway ka ba laispa nyaw pukandai. Laispa nyaw pukandai. Hajaka kentang ba udan mensiam nga kakwa bansyong. Hasanda u Jisu jing hikay bakor katno nganang. Kuslay perthei kimla penwit lemne jing tenjo pentron. Habawan jing pensyoy ngalet syajaka kentang budan laispa nyaw pukandai. Hajaka kentang ba udan mensim nga kakwa bansyong hasenda ujis jeng hikai bakor kanunganan kuslai perthei kimla penwen lem ne jeng tenjo pentran habawan jeng pensyoy ngalen hajaka kentang budon kuslay perthei kimla penwen lem ne jeng tenjo pentran habawan jeng pensyoy ngalen hajaka kentang budon Haba mensim kaswai banter kho hapo sengiu chong u don ka jing kat ngen ba pengan bat umpo liu kinasmu unong penem unong hajan kan bangi yesel long lang Langan persyangam la batu ya kiktin selong batyang Lunong pendem usyong hajan han bangi ya selong lang Langan persyangam la ya tu ya kiktin selong batyang Tang kaningatim ngaya tula jengku Slai jan jeng tik Usas korda ka jeng in pat yanga Upen slompa Pita rai jumayanga undalo Ulog arsam Lada kren yang syapang ki pombat ki jeng lelan pitarai jumayang undalong ulog arsam naga kren yang syapang ki pombat ki jeng lelan
Pintip ya ka jeng bang jong ka jaka Kentang butrai le Ban chong ha senda Chenu jong ubat Yo kerhai Haba shaba pimina kata ka jeng Ya shembat yang Ya katur uken ran ban ken shalati ken mau ken yang Hilma shabar pimina kata kaceng Ya shembat yang Ya katur uken ran ban ken halati ken mau ken yang Kajing pulia na kaktian kajong ublay kalong kabangila ban siyam na kilay taliki banta. Kabanta kabaningkong kadi kasam kabapra kadukot kabaningkong kabalay bat kabasaw. Ka gospel kajong uyo anis kalong kabakhat nyo kadukot kabakhanday kabakhat way kabakhat nriyo bat kabakhat nyo. Kasam kabakhanday puar kadukot kabakhat ar hadu kabakhat san. Tugin siya skor kaktian ka jong ublay ka ba ongkum ni. Utray jongi. Kat no ka ba don buram long ka kerteng jong me ka kendo baro. Habang nga perkhat iki beneng jong me. Ka kam ki sinriati jong me. Ubenay bat ki klor ki ba melabu. Ubreu ulong ayu ba me kan mau ya u. Bat ukon ubreu ba me wan kmi ya u. Nga duway na kabanta jongki. Ngam duway na kabanta kata kaperthay. Nre na kabanta kito kiba malaay hanga. Nabakilong ki jongme. Tengam don syuk hagata kaperthay. Nre kini ki don hagata kaperthay. Nga tingan sawan hame kukpa bakpun. Turi pen im yaki haga kerteng jongme. Yaki ba malaay hanga. Bakinya long sitali kumba ngingilong. Ngam duway ba man simno yaki na kata kaperthay. Nre ba man sumar yaki na ubaman. Kimlong na gajong kaperthay kumbangangam long na gajong kaperthay. Tupan kentang yaki da gajing shisha. Kaktien jong me kalong gajing shisha. Ubahok unroy kumuding telay. Unang san kumuding kedar hau Lebanon. Kita yaki balatung hagayeng utray. Gen po hagi pelau ublay jongi. Gen sanang seiso habakila temenru. Gen long kibadap daga klen bat gajing po. Ublay unkarku. Ya gajing puli naga ketien ka bakhut gajong o. Nginya duway. Kokpa jongi ubahab neng. Sa sisien pat kan rat haga ni kanok pais ngi. Ngipan pau ya gajing sngongo ka bakraw gajong yama. Nama kani kapor jong kajing selok. Kaba mewan ra me ple kalat. Bakum ki khon ki bala siu spa ki joma. Nginyo bantay ya kani kaduan. Habang imani ya me kan rat ngiyo iba melang ublay ubakraw. Melang ublay ubabha. Melang ublay ubagajing it bat kajing isnay ki joma. Kayar bat kaslay haduk kata-kata. Ni aingo kerpang ya ka jinglong ka babha ka jong ma khamtam ya ka jing im ka bakan jaman siam ka jongi namar habang idon hagani ka jaka ka bakantang ngiyo iba malong ublay ubahok ublay ubakhoj bad ublay ubajanay bad ka jinglong briw ka batalot ka jongi mla ko try be it bangin rong haga yeng ka bakantang ka jong ma ngemla ko try be it ban pendep ya ki ki bakantang Ringi ayu kerpang yama. Bagas nam kajong ukun jama kabala penmi sisi na ulum kalbari. Kasat bat kapan khut yangi. Bangila ban long kumni ka bangilong. Bangila ban rong hagani ka yeng ka bakantang. Wada pedeng kijing telot bat kijing dunah ki babon. Henry ka lapi katap bat kapan la bangin wan hajan jama ka bangilong. Tenrat habang idon hagani ka por ngem la ru klam da sngongo yama.
namar ki babaha ki bamale aga jing im ka jongi ndei ka jing la jongi ban sumare la ka jong kamet bangin yo ya ka ni ka por bangin dan ka yeng ka bakantang ka joma andre ka jing long ka babaha ka jing long ka basbun bat ka bakloi ka ban isin ei ka joma kan rat namar ka takat bangin don na ka ni ka yeng ka bakantang sngau baha ban ya lam ye ka jing mot jing perkhat ka jongi syaki ki badai kat kum ka ktien ka joma daga ba pelait lut ya ki kotrai daga ba pen kentang ya ki kotrai bakat bagi dang don ka yeng ka bakantang ka joma nginda yo mat shisha ku kan rat ya kata ka jing syam ban sim ka bathmai lengba ka jing selok ka bathiang kerkhu ya ki benta baro ki bangin pendap kerkhu ya ka jing ya ki benta ki basa ki bangi dang dei ban le hakan akmat jong ya kan ka por daga bangi duai ba men pen kentang ya ki terangi aingu ya ma namar kan ka por ka bangi yo ban pule ka ktien ka bakhut ka jama ka bayat ho yang iba melong ublei ubalong utan rai jong ka jingker ku melong ru ublei ubadan ya ka jingket kli melong ru ublei uban kerku kerpang ya ka jing em jongi ladangi ngi em bat le bat pen sngau bah tang ya ka mon ka jama nang yarap nang krisyan bor ngi namar kata kan rat baki ai baro ki jing persyang ki jongi kin long ken ki balapan kentang kin long ken ki balapan janai dame trai ha bangi don hakum kan ka por sikin tien giwan banon ra kerpang da ka balang presbyterian mauro haga jing yat dan ti ka jongka haga jing pentelun ka jongka ke shalantem ban trei ya ka kam ka jing pen em ka joma ngiduai ba man kerku ya ka balang hi baro ka wei nadu i pastor ki nong sharai ki teman besan ki du khat jongka komite balang men kerku ki para banget ki rempai yeng kristan baro men penyo haki ko trai ka bor badi kata ka jing it bakinang la badi syakri ya ma bakinang la badi selok bat ma hakanu ka jing long hakanu ka klep bat ka baki kan do bat ki syam ya ka jing ya dan ti ka jing em kerku ya ki ko trai be bakinang san na kata ka jing long men sim kerku ki bakinang san na kata ka jing dei ka jong ki bat ma bat kerku ya ki bakinang la ko trai be in baniai pen kentang ya ladi kom ki pilgrim hakane ka perthai ka ba bat ka ba sitom kom kane trai bi ngi duai na mar kata ba man krisyan bor ki baken la baniat ya kane ka lenti pilgrim daga bor ka jong maken trai ngi duai ru siken tien nam ta ka ri ba ka jat ban rio ka ba mala seng nong rem sisien ko trai haga jing shisha jo ka ktien ka jong ma ai ba ka ktien jong ma kan nang ye yo jaka ai ba ka ktien jong ma kan ye pen pha ye ka jing mot jing berkat nadu kinong sensyar hadu ki basya sensyar ko trai bakin yo iya ka lenti bakin em bakin ya daga berthu bot ken ya ka jing shisha jo ka ktien ka joma kerku ya ka perthai baro ka wei kerku ya ki sngi baki por ki bangi ngi em bat kat bangi dang ya lenti ha pedeng ki jing ki phalo ki babon jan ni duai bad omen sim bakot menang ya lam ya lagi jong ki brio bagi nang la ko trai ban sngo sngan bat sngo slur tang ha ki jing kular ki ba em bat ki badon ki jing mot ki jama trai sa si sien pat ha ka ni ka por ngi duai to pen kentang penrat ya baro ki bentah ki bangin yo ban pendap ai bikin long ki bla pediang hun bat ki ba kiu sat che ka khet ka jing isne ki jama sngo ki jing duai ka kerteng uji su ki pat amen mentan yo ban pendap ya ki kam jama balang ki parabangi bi baro ni ai kublei pi wei pai wei haka kerteng ka ba im ka baran bor ka jong trai ubalong dong pen im jong i Yesus Kristus ni ai kublei kerpang ru ya ki parabangi ki bomdan kerteng balang hang ni ki bajuan bani senran yingi kum ka balang haki jinge sing manla ka siu trai ublayun kerkulang ingi baro lingba kini kepor. Ni ai kublay kerpang, i pastor jong i Reverend W.K. Hujan, i balapelat i kepor jong i banwan, ban i don rengkat ban ngi kum kabalang, par kham tam, ban sam i ka kubor ka ktien ke jong ublay pedeng jong i. Ni ai kublay jibon i pi pastor, na kabenta kini kepor,
kaba phila ban wan bat ngi duai bau ble uni snei ban kurkhu yengi lingba ko khubor kaba phi phin ai kan da long ka jing bam kaba gan jaman siam na kam ta jongi wei pe wei na kam ta ka jing yetip lang jongi baro walang nget ki babon ki latim I pastor WT hujan ide hi uba song basa angni ha phun muri namar ki khon jong I ki don hangni phun muri te baro sagatu itre sagawai pat ke jaka henry mentai lawan bantre hapo ka pastrit phun muri nadu ubnai September jong kani gisnam 8000 arpho Timantai la long hi upastor jong ka district Phun Muri hapo ka Maulai Presbytery. Nalor kata I pastor Iwan Langru bat ki parlok jong I nagabalang na Phun Muri. Nya hublay piru ka jing don ringkat ka jong pilam bat ngi ka long ka jing singan ka jing aimat siem yengi. Hublay un kerkulang ngi baro. Kini kilong ki jing penbana ka class suspension kan ya ibteng menta kejan miet na kapor sau biji kito ki bade ban wan kin sumphaban kan mau ya kini kapor ki parabangit ki basim patenggerstan kala de kapor bangin penthamai yo senyang te sumphaban le kumta da ka ba phi ai yo senyang patenggerstan arspa sisnam dingba ki rangba jong kabalang Ngikirpat bapinum tep aki pelajeng aingu yau senyang Patenggerstan henreban ai marketi hakirang ba jong kabalang ka jingis heng samla haka jing rakhi jong ka ya ka silver jubilee men hakini ka snem gabladem kalapan mi ya ka souvenir bat katu ka ni ki tiar ki badon kam ki ba pensa jengken mau yengi tigini ki tiar ki dang don ki kichin ki khulom kichin hagador san potengka khulom hagador lai potengka bat ka souvenir hagador sis pa tengka prabangit ki ba kwa ban yo ikini kitiar bila ban sa yakendo iginong yalam ki sing samla lani gila ban don hang ne khmat sisim dalawai ki sing kadon ka advertisement ka bangi la yo na kasinon kabaong kumning and pulia bet yaka kumagalong lakhot application nagabantang ka post mission worker kaway haga kersai mission center bat kaway haga ranikor mission center jong ka KGP sinot semngi kiba apply kin tho haga plain paper ringkat bat ki self attested certificate ki mark sheet bat ki way de ki jing pass lembat ka recommendation of pastor in charge lanitmen basan jong kabalang baki don kijing don kam ki long kumni ka qualification ki de ban long SSLC lani HSSLC pass karta arpusan hadu saupusan snem ki de ban long ki bala pass ya ke jing puli na ka TJSM lani ke bidi bat ke banang ru ban kren ye ke tin asmis ye ki application de ban poi ha synod office mission compound ha ki sngi balong train ha lani shwa ka khat khandai tarik mentau banai mars ka tarik ban interview ka long ha ka live ho tarik march bat ha ka por khatwei biji ha synod office Kajing siu na kabanta kini ki post kalong 1000 ka subnai. Ki program jingi sing ki long kumdi jingi sing kan thei nong yalam Mrs. J. Kharsa no chairperson police dang badwai Mrs. Trillian Warjri inong kren Mrs. Celia Marbanyang. Ki jingi sing samla ka por san beji nong police dang badwai Miss Mercilyn Ramsey nongkren Mr. Bante lang pungrum. Lasai kemiat mondi syitarik ubnai March Ninyo ye kajing sing duai sedang benai bad revival hang ne yang mani agapor nriu sitting iban yalam agaba pulis sedang badwai in long imis in dalam pertu
Hagamit balang lai terik ubnai march. Ngin yo snow ya kawai pat ka subject miet balang ka baong. Hakmi ngayeng haga jingkhang bat ngatien kat kum ka kitab jing penpau ka lenong ka balai ka dekot ka ba arpo ya ka balapia na ka team ka jingjiet bat ka jingkot ublay sa ka jing penim. Nong pulis dang bat wai Mr. H. Pungro nong kren Mr. Penshai dingdo nong pure. Hagamit sin sa jahin riu terik inyo ya ka jing seng dwai hijing mani nong pulis dang bat wai Mr. H. B. Pasa bat kamat jing dwai ka long na ka bantaki kam kamolai presbytery. Hagani ka singu dwai ka banwan I nong kren hagabalang inlong irabren bahabok warjiri na kanong stone presbytery. Hagani ka janmien san beji ka jing seng samla namar bagani ka di ka singi banlong ka jing seng samla sinon Nrei kam simla banlong lait no ka jing lang berkat kam kabala long menhin ka singi hagabalang mauthung marwei haga umsau presbytery. Tiga jing seng samla sinod kalaban bet bagi jing seng samla baro apa ke sinod kin lumi ke jing aingo mentaga janmit barkin benpoi naga bentaga general fund ke jing seng samla sinod sepngi tiki bawan jika jing seng samla kin subhaban kin mau ban le kumta ngin yo ban penkentang no iki jing aingo ngi gerpat iki osus kin subhaban wanra iki jing aingo Paringi gerpat I weipat I rangba jong kabalang Mr. Is Imli in subhaban duai ban penkentang ya kijing aingu. Dog ini pandai jing doai. Kaburom mar jing ngi ai shame ublay ukpa. Ubolong try kunrat jong jing im jongi. Nyai ngo im ko try kunrat mar jing I jing isnai ke jome. Maladar kat lemba jing im ke jongi lemba gini kiski por baro ublay no. Baro milai rap ingi ko try kunrat. Mangin mi na lagi jongi yang kesem ke jongi. Ban kieu sa yang ke bagan tang ke jong ko try. Ya ke ban yero pendon romi ke teng be im ke jong Try kenrat ya rap yang ia bangi dona pok yang ke bagentang ke jauh meko try. Ini no sipori ki aka baro ki jong kini ke pertai. Pangin pai sya ki kat ke jeng isnai ke jauh me khantam ko try kenrat. Habangin sios ngau ya tin ke be im ke jauh me. Nau syakri bakordor ke jauh me ko try kenrat ban Malayalam mangene ke por. To ai ko try kenrat bagi aka baro ki man sios ngau lemba jong u ko try. Kenlong de ki bawan de kat ke jeng isnai ke jauh me ko try. Kenlong ban thau thamai ke jeng im ke jeng I we pi we. Bandangin mi no nang ni ko try rat ngin mi ringkat ber ke jingkir khu gi koridor naga khet ke jingis nei ke jong me try ke ni ko poro ni sungu e me ko try mar ke jingkir khu ba male kir khu ma ke jing im ke jongi lemba ki kam ki ti ke jongi ke bagi try baru lemba ki jing ko jing khia ke ba mala ai ke jing im ke jongi ko try ni ke jingkir khu ke kan sai ke jong me ko try ni wara kin diat ang ni ko por to shem ki ko try rat baton khoi pen kan tang ki ko try Masyarakat nasional ke balang ke jong me ke pendenkam, kalong ya papen krau ikima ke gospel ke jong me ke ni ke pertai. Do semti ko trangan radi ke por barang sak baro jong jing sakri ke jong ile bagari ke janmin. Deben ma brogi pop kring kang ki palat ke jongi. Agar teng jisu ngi duai menta ba chibom jikodro. Amen. Gila poish ka wei pat ka banta jong ka jing shakri ka jing oblay maka ta kalong ban yo sngau ye ka jing selok na ka ktien ka bakhut ka jong o mat shwa bangin ngap bat sha skor ye ka ktien ka jong oblay to ngi so ban yarwai ka sur jong ka jing duai kum ka jing pen khre ki do not ka jong ye ka namba jing ruai ka ba shispa lai popra shispa lai popra Banwat ya kaktian jong me atra ya rap ya ga. Habanda syam yu jisu unong pen im babaha. Kanam bajing ruai ke basispa lai popra.
van ya khắc truyền trong mi atrai ya ram ya nga havan dashem yu Giêsu unong pen em papa ulong ulay padon bor ban snaya ki trinh pa ban rao ka pom ka chong nga ban penduko una ngin pendam lagi jung tuai ko kpa jungi ubahap neng ni aingo yeme sa sien pat kan rat nama kan kapor ka bakodor ba ka bakentang ye ka ba medang penla yangi bagin syong ha ka diga yeng ka bakentang ban ngap ya ka ktien ka ba im bat ka badan jingbat ka jama kan rat ba ye usyakri jama udwai ha ka diga por da ka ba penrit ye ladi ban ngau bah kan rat ban pen kentang yangi iwei pe iwei baro da ka basdang ru nengkong na lau jong usyakri ban pen kentang ye gram yang sentur ka bet tuget baru thele ubat lon bakinom keren ye ka bat hok na ka balam ler han rei bet ye ka jing shisha jo ka ktien ka jome upat lang jome ko kan rat udon kam ye ka jing pen kentang bahabala pen kentang un yo sngo ko trai ye ka ktien ka ba em ka ba don jing mat un pediang ya ka ha ka do not un mat ya ka jing shem ben siem ka ba thambai ha ka kerteng uji su ka duai amen i pastor i badan rengkat bat ngi ha ka ni ka no phais ngi kita men besan kita khot jong ka komiti balang bat ye phi ki para banget ba ye baro kat ki bala bandon ha ka ni ka jing seng na sngo ha ka bening kong e nga ai ku ble ye phi haga kerteng ka jong trai bat unong pen em jongi u Jesu Christ ubangi nget bade haga de ka kerteng baya ka jinget Kristan ka jongi la pen syong nong rem bat la pen su thiet naga bentai ya ladi ngamla klam la pen pau ya ka jing sngongo ka bakrau ka jong ayu ublei ubanga nget baga de ka jing lam jing bot bat ka jing pen ken mau ka jong ublei iki nong lam bat ya ka program committee hi barok ko we ban ken mau ya ka kerteng ka jonga bat ban ai bentalem hagan ka jing seng ye thok khana hagan ka sngi ka ba manta ka khubor jong ka ktien ka jong ublei ka ba ublei udon ban kren ai hapdeng jongi ka long na ka tu ka benta ka bangala puli ka ba sedang ka sam ka ba khandai puar ka dukhot ka ba khat ar ka ba ong ye kini ki kentien ubahop unroi kum udeng telai unang san kum udeng kedar halebanan bat ka benta jo ka jingi selok ka ba ublei ukwa ban kren hapdeng jongi ka ni kapor kalong tang ya ka tu ka benta ka ba sedin unang san kum udeng kedar halebanan nganom kren shu ya chapang ka jing long ka bala ban shania ka jong ublei nginom keren syu ya gajing don rengkat ka jong ublei nginom keren syu ya ublei ubala bani rap hanrai hakani ka no phais ngi ngin penlet ya gajing mot jing perkhat jongi syagata ka jing pen ya sriem dor habangin sekren syapang uding kedar bat ban theo bat ban yet yel di hadu kat no ngisan hagata ka jing long kristan bat hagata ka jing em ka man la kasngi ka jongi unang san kemudian kedar hau Lebanon kaktian kedar haka kentien tenrai haka all Arabic kamut ubasuk thiet jelir bat kinong tho kibatai yangi bau ding kedar ude ujat ding ubajrong bat ubahe bha kila ban jrong hadu sispa phut bat kajing yar kitenat jongki kala ban long hadu sau phut ai kidegi jat ding kibaklan kidegi jat ding kiba he bha namar bakajing san jeliu bat yar jong ki tenat bat ki thiet jongka
ong kinong tho begini ki jat ding ki bun baha ki than Lebanon laka jaka kalong rushing laka jaka kalong padun laka jaka kam itnat henry ka jingmi jong ki ding kedar kapan itnat kapan jerngam bat kapan ipu ya kata ka jaka nang ta chu kinong tho ki tho yangi banapo jong uni udieng jumi kata ka kenjaum ka basriem ya ka kse ka bagi jusna ya ki jingsle eubi ki baremdor na udieng kedar mi ru kata ka kenjaum ka balongkum ka dawai ka bagi jukelan na ka benta banyada ya ki kot na ka jing bam krun bat na ka jing bam jong ki knyang bat na ka jing pot bat nang ta shu ki ding kedar kilong ki ding ki bayat dor bha namar ka jing ne bat ka jing shan slem ka jongki ka jing itnat ha ka rong bat ka jing long ka basting ka jongki ha ka ktien ka jong ublei nyen yo i bau Solomon ha bau te ya ka temple ya ki rishat badi ki lantang jong ka temple lashna da ki ding kedar om tang katau dieng kedar ulong ru bayat kam namar balashna ya ki kali kulai ban ki kali ya pom kenang ban pensting ya ukulai ban ket ya unong ya le ubasyong halo ka kulai halo kata ka kali kulai ban le thu yang i bahari Palestine ki jus ngau sarong bah habayo ban shna jing shna da ki dieng kedar ha ki yeng jongki haka Bible pinsyam badon hadu san pun reusin lakren syapang uding kedar usin David agasam habau kren syapang gajing nangsan bad gajing nangroy upen pai gajing mot jing perkat daga ba ai nuksa na uding kedar ki prophet abaki kren iki jing kular jong gajing kerku ya gari na gajat ban riu ki pen yeseriem ya gajing kerku balai ubau ding kedar uyo badai na kita kadau bah kasam ka bakandai puar kadukot ka bakat ar u David u ong ye gidi kentien u bahok un roy kumuding telar un nangsan kumuding kedar halebanan pada bakren syapang uding kedar kami ka keren syapang kajing scam bat kajing san bat kajing yar bat kajing nangroy hagada kajing em ka bakan jaman sip pada bapan yeseriem ya unu briu badu ding kedar kakren syapang gajing nangsan kakren syapang gajing nang roy jong uta ubriu hagada gajing em kabaken jaman sip kakren ru ya gajing adai gajong uta ubriu hagajing em gajong usimet badu blei tunginya pet yiki kattu kaniki bentah daga bapen ringdor lani daga bapen yeseriem ya kata gajing nang roy ya kata kajing nangsan ha kajing em kajongi kumki khun ki jong oblei kajing long ka baningkong ka bau ding kedar udon kalong udeng kedar usgam bat usu thiet jeliu udeng kedar ungam bat usu thiet jeliu bat kami ka benta ka dei kata kajing nang penskam lani kata ka bor ka bau ding kedar udon ha kata kajing yat lenti ka jong lada kadei ba on tip on khot ban ai nam yang ikum ki ding kedar ngide ban long ki ba san om tang hagata ka jing em ka ba shabar hanrai ki ba seiso ki ba jerngam ru hagata ka jing em ka ba shapo ka jong ubreu kadon ka jing ong ba habam klan ka nong rim bat sam thiet jeliu ka jing long jing em ka sakma bat ka sakit leer haba keren ya gajing ngam jeliu bar haba keren ya gajing su thiet jeliu jong ding kedar kane ka ring ya gajing mot bat jing perkhat ya kata gajing em bat ya gajing long kristan bangi don kam ban kam ngam bat sam thiet bat sam bat kam pen jeliu ya ki thiet ki jongi bada kata ngila ban em bat ban yat ya kani ka lenti jong gajing yat lenti pelgrim ka jongi ngia keren syapang kinong yalam joga ri bagajat ban riu ka jongi daga basim nuksa ya umat makandi baro kinong tho ki ong ba udon ya ka jinglong ka bakum ukris bat kata kala penlong hakawe ni ki subject ki bangisim
man bagi dang don hak jing hikai ni siem kata ka basic theological understanding bat ka wei ni jing keli ke bangi bo ye ki student hak kata ka jing siem kelas kalong la ubabam sakramen kalem da buat ye ki jing hikai ujisu ne la ubambam hanre ubabut ye ki jing hikai ki jing ujisu baro ka jubab kalong la ubabam wat langi long ki beriu ki batelat hanre ngem la ban im ko ba ujisu kabamut bahaba khot yangi ki Kristan la khot yangi syagata ka jinglong jingim kabangin kam pensu thiet jeliu bangin kam ngam jeliu hakata ka jingdai ka jongi shimet badulei bahaba Kristan ungam jeliu bad usu thiet jeliu udon ya kan nong rem ka baskham bad kiler ki bakanja perthai kinom la ban pen bakla no yu ni em bagas pak snem ke barok ni keren ya kata ka conspiracy of mind dan ni ka conspiracy of thought pio ini em bahaba kani ka bor perkhat kaya trei kawan ra ye ki jing mot jing perkhat kawan ra ye ki jing batai haki rukom ke baper bat kata ka rukom perkhat ka rong ru wada ki khon jong oblei habam scam kanong rem kren rumah le ya kabam dei bat batai ru ya kajing batai kabam la mla ban sngau tho bat ban syampang ni em makas pak snem ka ba e bat ka ba sitam bahaba kani ka bor perkhat ka don la ka jong ka jing sngau tho teng habayo i ya ki baja saudong ka perthei baga basniu sudah habayo i ki jing ki ba mi hagari baga jat ban riu haga perthei si teluk kadau ka ban ningkong ka bangin kedau kti kalong ya ublei bat bun sien kani ka rung war haki khun ki jong ublei ban ya kren ye ki bam dei ban ya kren ru habaki mi ki jing hagari baga jat ban riu kalong ka bas ngau si bawat ki khun ki jong ublei kin ya kren ru wat chapang un riu spa an riu pun riu ngaju ong ye ki parlok bahapam scam kan nong rem kani ka rukom perkhat kawan ra ya kata ka jing sngau tho ka ba ya pher bat ka bor perkhat jong ki babon ngaju ong ye ki parlok haba pi kren ye uta number pi don jing ye dei ayu badu pi teng habangi yo i ki jing kala jo ka por habangi yo i ye ki por ki ba ki wei pat ki nong batai ki ni kren ye ka menta bat teng la su batai hakata ka rukom batai ka ba than ban skau thu na ong iki para baget u Kristan ubadon bat ubangam ubapensu thiet jeliu ya ladi udon ya ka jinga dei ka bajan bat ublei bat upenlong ru ya ladi u property jong blei barhaba udon ya ka jinglong ladi kata ka jinglong property ka jong ubat ublei bat la shon shop ya utau Kristan da kata ka shop ka ba kenja blei mano bandang ya kene pat yo na ka jinga dei ka jong u bat ublei udeng kedar ungam jeliu udeng kedar usuk thiet jeliu bat kata ka de ka jing don kam bauwei ude bandon hakata ka jing yat lenti ka jong u kat budang syakri ya ublei maladau Kristan don ya ka jing jeliu jo ki thiet kal ka ba kenja perthei kan ket no ya u bat kan pen bakla ya u ka jing long ka ba ka ba udeng kedar don kalau udah udieng ubah jerong, bat ubah yar kita nak jomu. Kajing yar bat kajing san, ha kajing syakri ya ublei. Kam day tang bangila, ban kemit bet tang sya ublei. Henry ka day kata kajing ya day, kabahas senda, kajong utau nong mani, bat uta ubah u syakri, lene utau ublei, ubah u syakri. Bat kajing long jing em kabasan kade kajing long jing em kabauta uba syakri ya ublei uyai penbun kam ya ladi bat ublei habangi kam bangi long ki Kristan lakhot yangi sya kata kajing ya dei ke bajan bat kata kajing penem ke balong salan sar kajong habangi long Kristan lakhot ya utau Kristan om tang ban bun kam na marublei henry ban bun kam bat utau blei ubalong salon sar kabamut
Bahabagi kemit syabeneng. Kan mau bangin om jentut. Ya ubah tebian. Habangi keren ya gajing long ka basalan sar ka jo oblay. Ngi keren ya oblay. Ubam syamla buput. Da kanu kabor. Bat kadigat yu kajing penim. Kabaun penyo ha uway pa uway. Lani ha kaway pa kaway kajat ban riu. Kaba pediang yaka. Kajing long kabalay kajong udieng kedar. Upen mi ya kajing long kabasma ubi. Haba penia seriem ya uno banget bat udieng kedar. Om penia seriem tang ya kata kajing long kabane. Om shemia penia seriem tang ya kajing long kabaskem handrai penia seriem ya utau breu ya kata kajing long kabasma ubi kabagaktin kajong ublay kabe ya gal air kabapen ubi. Bat kabawan ra ya kajing long kabasma ubi. Lada pen puli ya ka history jong kabalang. Kat praspa sau puwe ka gospel kalawan. Kat praspa anyo pukandai lateng ya ka latay ya ka dispensary ka bandengkong. Bat kum ta ter hadu bat latay ya ka Robert Hospital. Ka history ka yathu yangi. Baka jinglong ka basma ubi. Ka baki mission hospital ki wanra. Kala penlong kat hadu. Baya kas imsat lane ka maharani. Na Gwalia na Punjab, Banwan Shani, Bansha Sumar, na Markal Air, Kaba Eubi, Kabe, Banpan Kanria, no, what yaga Jingpang, but yaga Jing Shitom. Banpan Kanria, no, yaga Jing Sko, no, Mensim, but yaga Jing Do, Jinkerman, Jonki Babon. Upol na markatay ki para mangit, kibadan ha Philippi, Ukraine, yaga Jinglong, Kabasma Ubi, Dakabuan Ra, Bat da kabaong ay baga jing im jong pi kanya day bat ga gospel ka jong Chris. U Reverend Angel Jones unong tho ya ka kot history ka balang. Habaw kan tho ya ka way ka khna na sora ka balalong Kristan ka bagarteng ka sara ding do. Uong ya gini gikintin. Haba ka culture khasi kaya trailem bat ka culture jong ka gospel. Kapan mi ya ki brio ki bakal air ka ba mi na ki. Kadekal air kabasma ubi. Kat hadu bagi saudong saukun. Ki para marjan marpa. Ki yoi om tang ya kabriu kabadon ya kajinglong reu blay. Henry kapen i ki yoi ya kabriu kabadon ya kabeneng. Udeng kedar upen mi ya kajinglong kaba eubi. Bat kata kadeka benta kaba ukristan udai ban kiu ban yaksat ban yo ya uniu mau jam. Nang bakata kajinglong kaba eubi kan pensan yau siya kata kajinglong kaba reublay uswami akilananda unang yalam jo kandiam Hinduism ha India haba Ukraine ya kajing roy jo kabalang Kristan ha India wong kabalang Kristan de baka roy bikidan ki reu spa ki reu he kerdan ki reu dan buram ki badan ha kabalang hanrei namar baki don ki breu Kiba kajing long Kristan jongki kaya day betek kan kong kajing kwa jong aktien jong ublay. Bat ki marjan marpa ka saudong saukun kayo ban ring ya kal air kabasma ubi. Ta kita proverb ka baar puar ka khot ka baningkong ka ong yigini kintien kanam babaha ka khamdei ban jit ban ya kaksiar ka bakraw gen. Namar kata lakhot ya ubangit. Ban theo bat ban yet yeladi hakata ka jing day ka jongi hakata ka jing yat lenti Kristan ka jongi katno kal air ka ba eubi kami bat kabe hagi saudong saukun ki jongi ka jinglong ka basaw ka ba udieng kedar udon kalong udai ujat dieng ubane bat ubashan slem kanong rem jong ka Bible kalong ka jing shisha ban kershan ya utau banget. Siya kata ka jinglong ka bane. Siya kata ka jinglong ka bayay siya. Siya kata ka jinglong ka bayay panyaday yaladi. Bat ka ay ka basisya. Ba antip yangi daga kerteng kong giding kedar. Ngidon kam banri ya ka nam ka babha. Ka jingyay ni kaday banyatu.
kadai ban pensisha bagajing sedang bat gajing tray kadai ka babha dei na kata kadau bau Jisu habau keren ya gajing yaine ukren ya kata ka nongrem bau tau banget udai banieng bat gajing yaine ha kabasisha gajing yaine hakiei kiei kibadei hakiei kiei kibamantoi ha gajingem u Philip Clayton we ni kinong tho uang i magi spa snem ka ba ba sitam ban sngo tho bahayeng mani mdan jing pen mdan jing pen khia shu namar ba ka jing don kam jong ka do ka kham dawa bania ka mensim ni ba ka spa snem ka ba ba ka sitam ban perkhat hakaba kinong tho kilap u John Shelby Spong habu pet ya gajinya lenti jong ka spa snem u ong ni haki artali ki rukam ka baning kong ka enlightenment ka jing shai bat ka ba ar ka reason ka daw Penam la ban su pediang la ka pediang kum tu kalam da yo ya ka jing shai bat penam la ban su nget la ka nget kum tu kalam ka don ka daw ka babiang ni maka spa snem baga jing long ka ba yai ne bat ka ba scam ada ki khon ki jong blei kelas dang kan ria ngam tip haga balang mauro long kumno wala haga put muri district ngam tip ka long kumno nri hasora namar bangami dangshen ngatip ya ka jinglong benta ka long kumno ni maga spa snem baga don ka jing sya tu ka basir khai gini kisngi hakaba ka siti ka jong Petrus ka kren ya using uba kerhu ka ba theu yi ki bor jo ka jingdom ki ba le don bor ki ba trei don bor bantu no ya ki ki ba hatam ki ba kan sai tam na ka yeng ka jo ki khon ki jong oblei la pen pulia ka kitab ka baneng kong ki sim ka long ka ba arpo ka ya thu yang yi ta usim Ben Hadad usim Syria sisien ubla yang ban ya le persya ya usim Ahab jong kari Israel bat kai ka bau tau sim ula le ula pha kan tin sya usim Ahab da ka baong ko sim Ahab kisipai jonga kin sawan la shai hakai hima jong me kin satu kin sara no ya ka ser ka rupa kin sara no ya ka jingdon jingem kin sara no ya baro ki badon hakmat jong me wadi ki tengah ba habriu jong me kin sara no usim Ahab namar ba umnut ban ya le ula pendem ya la di bat usim Ben Hadad jong ka sim jong ka hima Syria ula le komta Handrai tangkat tau Ben Hadad simlahun berkata ka dur jong ka jinglong jong ki ski berkipor ki ba usim jong ka jingdom utrei don bor ba kai ka Ben Hadad ulale ula pha kubor biang sa sisien jo Ahab daga ba ongko Ahab manga bat ki sipai ngin sawan daladi sya ka hima jong me ngin sarung ha ka yeng jong me bat ya kata ka ba itenat tam na ka yeng jong me ngin sara no sya Syria kai ka jinglong ka ba itanatam ka jingbam ya ini ka jingbam syaslam bat ka jingbam ya dai ka jong ki khon ki jong oblei ha ka ka jinglong ka ba bet bat ka ba renti ka jong ki ba oblei udeng ke dar te udon ya ka jinglong ka ba ne bat ka ba shan slam ba namar kata lakhot ya ubanget ban theo ye ladi kat nongisan bat kat nongi roi ha ka jing dai ka jong ba oblei hadien jong ka lat hadien jong ka miet ka badum hadien jong ka eryong ka babe aga jing em jong i ngiyo i bau blei ulong ubabha kanu ngi ini aga ta ka jing shisha namar kata la khot kerki ya ukristan ban theo ya ka ni ka jing shisha ki ding kedar ki long ki bane bat ki bashan slembha dai na kata ka daw bu Jisu ukren ya kata ka benta bauta ubayai ne haduk ka bakut onyo lajem uta ubayai ne haka jing shisha onyai ne hangta badonyo lajem da shisha kajing long ka bakhat du bu ding kedar udon kalong ulong kajing sarong yaki badon yau lada hakapur kabarim kinong Palestine kin sngaw sarong banyo bu hayeng jongki ya kamar ka balashna da udeng kedar kanlong kajing sarong ka bakraw ya ka beneng
Lada ki don ki khun ki jo ublei ki ba don kia ka jing long kum uding kedar. Para banget ni em maki sngi bat ki por ki bangi don kam ban sngo thu ya ka jing dei ka ba shimat ka jongi ba ublei. Ni em maki sngi bat ki por ki bangi la dei ban tenju yet ya la de. Ya kata ka jing dei ba dia kata ka jing nang san ba dia kata ka jing yai ne jongi ya ka jing shisha. Kenang bagi ki bam tei kinom la ban pan baklano ya ka jing dei ka ba shimat ka jongi ba ublei. Para banget haba ublei ukot ba ujet yangi sum khot yangi ta bangin long ki kristan. Sum khot yangi bangin long tang ki nong yetrei. Sum khot yangi bangin long ki tang kita ki ban pendep ya kita ki benta ki ba ubo akhmat jogi. Reu khot yangi bangin long ki nong mi khmat ya kata ka hima ka jogo. Ki nong mi khmat lani ki representative jong kata ka kingdom of God. Yau Kristan ba diyo banget lakhot syakata ka jing shisha bagata ka jing long nong mi khmat jong u kan long ka badon jing mot bat ka bawan ra ya ka buram kan long ka jing sarong ka bakra lada ka perthei ka badu jing kermen kisngi ki badap da ka jing ki phalo ki brieu ki ban pet changi kinyo i ya ka jing kermen ba dia ka jing sup jong ka beneng ka bangi mat ha ka jing em udeng kedar udon ya ka jing long ka bakor dordam dai na kata ka daw ki para banget bahadien ki ki bangi mat ha ka jing em hadien ki bangi yo i ba dia syam ha ka jing em ubleu khot yangi sha ka jing shai ba ka jing shisha bangin theo kat no ngisan bat kat no ngiroi ha ka jing em dai na kata ka daw ba ka tien ka jo oblei kitab ujub long madengkong ka khot ka ba pra la pania seriem ya kata ka jing em da ka ba ongkom ni melak mi thu yo shakri jo nga ujub na ba amdon ubakat mau ka kando ubreu uba janai uba bed uba syapting ya oblei bat uba kiar na ka basneu Ujisu habu khot hikat argot kisenran. Wat lautan rong haki ya kalenti ka ba ka ba kidei ban mat. Uong ya ki kumno pen kentang ya ladi. Banlong ki ba mentoy, banlong ki ba pensarong ya ublei ba dia ka hima ka jong u. Ka ka ba ubanget udon kampan le. Ban pen kentang ya ladi. Taktian pen kentang kamut sanctification. Sanctification kamot kajing kenther no na ki ba ublei u ijli. Nakatakadaw ba u Jisu bu kren ki senran, uong ki senran pisian kum ubsen bat jamnot kum kaparo. Na barus ngau tho ba saudong kinha ba dia tengko bat kaperthei. Bat da shisha pinamlong ki bajanai kum kaperthei saudong jongpi. Nakatakadaw u Jisu uong ki senran, sian kum ki sen bat jamnot kum ki paro. Sim ong sian kum kaparo jamnot kum ubsen em sian kum ubsen da ka ba upha bakin ringdor bat yo i ka jinglong ka jong ubsen de jaj merat uba phla ala da upare ka kti ka ba jabo katno ka met jong ubsen kam jubet tinget ya u kristan la khot syakata ka jing shisha namar ulong ka jing sarong naga banta ka hima ka ba bam jukut ka balong ka benengken udeng kedar udon ya ka jinglong ka ba khot yangi she ka jing shisha bangin pensan bat bangin penroi hangta de na kata daw ba David uyai pan kan mau ye kinong puli unang san kum udeng kedar how lebanon ublay unya rap yangi lengba ka ni ka jing selok ka bangi yo ban pendap lengba ka ni ka por nginya doai ko kapa jongi ubahab neng ni aingo yeme sa sisian pat kan rat na magani ka por jong ka jing shakri
kabang iyo ban pendep leng bagan ni kedok pais ngi ai ngo ye mena mata ketien ka jomai ka bala kren pedeng jongi ha ka di kapor ka ba hikai yangi mat ka ba khot yangi sha ka jing shisha ngi duai na mar kata ba men rap yangi baga ketien jong me ka bala kren ha pedeng jongi kan long ka bor kan long kan nong rem kan kershan ye ka jing im jogi bangin theo bat yit yele kat no ngila roy bat ngisan haga jingi dei ka jingi bat ma kan rat ka ktien jo me ka long ka ba im ka ktien ka jo me ka long ka ba shisha bat ka ktien jo me ka long ka ba pen mentoy ken la dangi im bat ngisan daka yarap na mar kata baka ege ka bangi yo sngo lang baga ni kapor ka ba melak ren shapang udieng kedar kan penyo hangi ru ya ka wei pat ka jing sngo thu mat ka jing shem men sim ka batamai trai be ye ngilong om tang ki nong bot ki joma ngilong ru ki nong mi khmat na kam ta ka hima ka joma ha padeng ki por ki ba e bat ki ba sitam ha padeng ki por ki ba sngo no men sim mat ki ba do jing kemen ha padeng ki por ki ba dap de ki jing ele kan rat irap ingin amar kata kat badang biang ka por ngin yai pen ngin yai kers wat ngin yai be ban yai selok bat me bada kata ko try be ngin yo mat ya ka jing yai pen ko bor ka jing im ka jogi ngila ban im ken kum ki ding kedar ban san ban yar om tang ha ka jing tip ndre ha ka jing syampang ha ka jing dei ka jongi shimet bat me bagi saudong saukun jongi ko kenrat ha bagi pet yongi kin yo ban ring ya kal air ka ba eubi kin yo iru ya ka jinglong ka ba yai ne ka jongi ken trai ba it namar kata rap yangi ba bagi yo sngo ga ktien jong ma ai ba ktien jong ma kan yo jaka ken ha ka jing em ka jongi iwei be iwei shim kan rat ya ka por ba dia ka buram ru shaladi na ba ka tu jisu ga duai amen ublay un kerku yangi lengba kani kapor jong ka jing selok ka bangi yo ban pendap ha ka dikado pai sngi un kerku ru ye phi para baget ye ki rempe yeng kristan ki jong phi but ai ba ka jing suk ka jong ublay kanang yai sumar kanang yai lam ye phi kat bagi sngi ki por kidang sa aga jing em jong phi ngin penwai ye kani ka jing seng Taka begini so ban ruai kan namba jing ruai ka balai spa kandai pu kandai lai spa kandai pu kandai jing telot jonga bonjat jing tongit jonga ru ya ka jing ai na boneng jiunom kimla pendu hadian kan ka jing ruai ngan kerpat i Reverend LCM ban pelat yangi lagi jing kerku ban penduai Bên xin trong ngàn hàng lên khi lung khi ba tháng xa kim long kham kim long kham krao ya ki wei ba la la chính xác thiên ban bom ngên khi chú bên nghe ya nga ba khi ba sa kim long kham khao ya khi vây ba vinh ba ca chú bor uplay ka chu ka tin ching em ka ching ai ka ching en ru halu na men ba re
chênh thô nghiên cho ngã ru ya kha chênh ai e buồn hình chừng đó kim lam phên đu Bara kabawaino kani kajing shakri kajong yeme au blay ngi aingo nomar kajing donakat kajong me lembat ngi hagi benta baro jong kajing shakri kajong i kijing ruai kijing pule kijing duai kijing ai jong iska kam kajong me kijing shashkor ki kam joga balang bat kerpang na kakhtien kaba im kajong me kaba mela krena pedeng jong i lingbau shakri jong me i pastori jong i naga district kajong i ngi kerpat men kerkhui pastor WK Hujan Bada kejing shakri kejong i hapok kaput meri pastorate lembat ke hieng ke sem kejong hi barok kawai bad bagani ke khubor kan sam kan so thiet bad kan sei so angi bangin long ki deng ke dar kejong trai ki ba jelleu ki tanrai ki ba yar ki tanat bad ki ba sei so naga benta ke buram kejong blai ngi aingo ba mi sngoy kejing duai kejong i namari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng kejong trai bad unong penem jong i Jesus Christ Batu da airu baga jingai e ga jong Jesus Christ bau trai ka jingit ba ka jong bleu kpa ka bana bom chukun lembat ka jinga selok ka bathyang bat ka bapan shad bor ka jong men sim bakoi to ai bikin yai long kin yai sa ringkat bat ngi ringkat bat ki reunget ru hakaleng satla ka perthai menta bat shaduki arta bom chukun ru amen